Kakasi Student Union Motion Road Circle hapo ke jingelam jong usamla Armstrong Sosyang Presiden bat usamla Ulysses Rentong General Secretary harangkat kidikot lembat kipaj ba nong shnong ke hima nong lang leadership kilalet bantung sundon di signboard hakapot bat kigaro ha umpat man penpai ke jingle don bor bat wan kampot jubor jeng kigaro ha ketekatan habaya kran sikilat petai kubor nakaliang jong usamla Ulysses Rentong General Secretary keseng ulong baka seng ke kendit badap da jing sngosi ke jing wan le don bor jing gigaro ban wan penpat bat penprai ki mau put mau sam bat penting ki pai ba syong ki tigitan ha ka nyo trik ya yong arjar apsan ha ka snong lang dong tai shushu ulong rubah ke jing sisa kala dan ka minutes of meeting hapeng ki artli ki council kata ka Khasil Autonomous District Council bat ka Garohil Autonomous District Council bala penya ya ketiga meeting da uba as Kharling do IS and Secretary Political Department bala bam ko ai duar blai hakalai puai trik jemang arjar apsau bat baru artli ki council harangkat ka Serdar Hima Nonglang kila pedang bakas nong mau guru nong konghur bat ka ringkha ka hap apo ka jingpet jong ki Hima Nonglang West Khasil District katba nakaliang jong samla Armstrong Sosyang ulong bakas seng kedap da ka jinglingo ya ka jing thombor ki garo na ka por sa ka por bat ka seng ka sngoban penrem ki garo bawan kamtrai nadu na lang dong tai katba ka jaka khasi kedai nadu bawan thungi ka signboard kata na umpat ter bat kila kampalat 10 kilometer kat kum kikot kisla balap na kahima shushu ulong ruba kane kade kejing persang ban penkre jungki kata ka Greater Garulan kumba kila dawa man kapor bat kadon ru ka political backup kumba ka pau hendrai na kaliang jung u ulong ba watang si insiru kinnum ai ka badai hok ke jaka jungki khasi bat ka seng ka kenturu i paj ba kimdei bantieng hendrai ban yang rasong nak bantaka hok lajong bat ka seng kanyai budin bat don hasenda bat ki paj ba ladai ki don kam hakanu kono kopor Marcha perang Klorari Marcha perang Klorari Marcha perang Klorari Islam Kresi Islam Kresi Islam Kresi Kajungwan jungi mata ka seng ang ni ha snong maugru kalong hadin ba ngiui ba ki parlok garo ki wan ban thambor bat ki wan ban panpai ban pra yau pot usam jong ka Hima Nonglang te kane ka jingle don bor bat ka jing penting pensmik jong kini ki parlok garo dia ki pajba ki nong song snong ki dai ki khasi hangte ha lang dong dai kala perlong ingi ka seng bangil wan sudon ban thung yau ni signboard kum ka jing jubab ya ki jing wan le don bor joki bat ka ba songolungo kalong ba wat hadin ba kaladon hajing sha ka joint committee jong kata jong pro artli ki district council jong ka Khasil Autonomous District Council bat ka Garo Hills Autonomous District Council house nem arjar ka khandai jong benai pesan hakalai kotorik hajing sha kaladon ka jing pendai bat katum kai kot lani ka rai ka blami hante kini ki rai tili kisnong kata ka maugru ka nong konghur bat ka riangka kini kila hapura ha ka jingpai jong u sadar jong ka Hima Nonglang tinring solungo pat ya ka jing wan kam jong kini ki parlok garo ha kini ki khendiat sngi susu nyilayoru sa kawai ka jing tho lengba na ki ka department ba kila dep penting kenaru ba kani ka surok ka ba yaj deng ba ka rongjeng pamal adugre kani ka brang su penmi ya ka kordar ba kani kala hapura sa ka jingpai ka Hima Nonglang ti kani ka jingle don bor bat ka jing kuntur put jong ki garo miso batong ba ka kaju sajje nakapor sakapor hau jar arpo kila peniang juboru ya kawai ka kerdop belum khajana bian naki kasi ki bakit ya kimar ki mata ki marep ki mariang punta na kaliang jongseng hau te usnemru kalek penpra ya kate ka kerdop belum khajana bat ni suku biang ba kani ka jing thombor ha kani ka kentiru kadai namar ba kaladon kawai ka sngi ba ki persang belum khajana naki marep jong ki perdok persam jongi sya kini ka than ni kaput bat ki perlok garo
But marmar na kaliang jungi kaseng nyelapun siya in charge jongka malang kuna outpost but ni soman ai kublai hakipor ki kendiat kaliang jungu lapan sengap tehendreng yu tang hiki kendiat sengi kila persang ban le don bor sa ka ban penpat berpra yu maput mau sampai kan ni ka tolong ke ka ba persosi ba yang i kum kaseng but ya ki pajba ki ba song basa ha kene ka kaput bat ki garo ki perlok garo jungi ni soban bu kejing tepat yaki ba kim dai shu ban le don bor nang nei skmat balada kile don bor na kaliang jungi kaseng ru ngimban se mengihapan pen ibor bang bat ngihapan tengku ban yada ya ka hok long try mantrai joki paj ki badon sha keni ka kaput bat ni kulturu ya ka sorkar ba kade ban paj perman ya kum kini ki jajingji namar lada kim paj kim kmi kan samanra ka jinge bat kan warna ka jing sosi hakawai pat kasni bat ka sorkari ka haban shim ya ka jikitli kum bansu banrap ya ke ba ki landap kran ni nagaliang jongkra ki isu moisur circle mentagasi ka trik jong april ya pesan ni wan hang ni ban si ya ni ka signboard kum kadak ban pensisa ba ka uput usam jong ka West Coast Hills udai nang ni om kumba lawat kam di perok runadu nang tei na yeu lang dong dai di simtang so kum kaseng so wan panpau ya kejing so bitar ya kini ki perok garu namar ba kilawan kam palat 10 kilometer nang ni ya kejaka ka bangi ngidan bat kani kejing wan kam kejoki kalong simenta na kejing temu kejoki ya ka banadu mensua ban peniar utau uput usam joki bulatip kum taka geritar garulan bat ni sutu hang ni ba kajing seluruh kejoki barwan kam ya kini kejaka kajongi nang du nang tena yulang dang dai kedai namar ba ngi sutu ba kadon ka political backup nam ta joki nam ta bakinyo ban peniar utau nam joki kum mengiong kata ka geritar garulan kinamar kata ku banakale jungi kum kaseng ku ba dalele ru ginam ailat yaki ya ka bakin wan kam try maki ya ka khendau ka siap pajungi amar kata hang ni ngasu ban kentu nam ta jong pi kum kinong chong snong jong de ka thong jong de ka dong ka thang ban jong ni ka snong ba phidei ban long ki baya sa ban long slur ya ka ba ban yada ya jong uput usam bala dadon kanu kanu ka jing ka ba pi pi kendu nak hakin kisi ki ban wan nak leng jungi kinong chong kliti kini wan hier nak por sikapor nam ta ban ai muslim ban yada ru ya jong uput usam ya ka ba gim kwa ba ka khendau ka jungi si im siru kan lei no sa u garo namar ba nak leng jungi ngim sem la lek kini ya ka jaka ka jungki lani ka khendau ka jungki rei ni wan kam be ya ka lai ya la ka jong ka hok nang ni uput usam ujengi ban ngskwa bat ong ru gai kitu ki breu ki ba dei ki nong song snong jong ni ka snong ba ki bolong tum ki dalal ki bolong arsap ki ba temu ban lilam ya kini ka jaka Shagru Hills ya ki bakum gitu ngasu bat ong ba lada pi kwa ban lek Shagru Hills buat ba kediban mi no nagani kejaka lek Shagru Hills om lenta ba haba pisong hani pin kam try ru pin ra ru ya kini kejaka Shagru Hills kita ngata ka kubor se agani kasi kubur